ni ai ko boleh step ipi baro pada ka juga puar ni deng su bhai pi baro ki baji pet ikani ki YouTube channel ling ba ka United Christian Faith Apostolic Church hakani ka por mentang le ben stang na ka jing shikri ka jongi le ben puli na ka teng ka jong blay na ka kitab sam ko long ka blai pusau ka dokhat ka ben kong ter ngan kerkuyo twa hala ka si ka jiro jeng ugan longa ka shintur ka jonga barbor ka mensiam jonga kan le risa ha utwa ki balului ki asngoy kitab kin kimen atu pen cryo twa lambat nga ba tungin kin tiu langa ka keteng ka jong u atu mad ba tukmi bo twa ulang ba baha sup utau breu ubashania ha u teni ka por mentang le ben dwai pen kentang ni ka por ka tingalam ka jong blek Terbaik jisu berkorot tuai, aingwe imegan tuai nam tengah pos isian pat, bengi yo ben syakuri kerteng ke jong me, jisu ni wana kemat ke jong megan tuai ben man ben IT kan tuai ni ke por baro na duk jing meni ke jing rob kumji tien ke jong megan jisu, wan ben kerkuing ikan tuai jisu kat bangi nang mani yo ro eme kumji bengin syak skor ke keteng ke jong megan jisu ni IT ke ni ke por baro ke jing lam ke jong me, haketeng jisu ni tuai, amen. Te ngan IT ni por hakin dong elam juga jing bani ka jingro ka Shakina Mountain Worshipper but hadien juga ta ngan IT pat ha inong kren evangelist Daniel ka tapai ba ini samingi ha ka keteng ka jong ble Greater is he that is in me than he that is in the world. Greater is he that is in me than he that is in the world. Greater is he that is in me than he that is in the world. Greater is he that is in me than he that is in the world. Through Christ who strengthened me, and by the power of God's word, and by the power of His love, and I can do all things, and I will never be defeated, and I will never be ashamed. He that is in me than he that is in the world. Crowd badan ha po jonga banyu bahaka putih. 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 Nyala ban le baro dau Chris papin chat boy. Da kapor kak dinu blay, da kapor ching e chong ngala ban le baro, da lay lungan om shajom, da lay ngan om lera. Crowd badan ha po jonga banyu bahaka putih. Crowd badan ha po jonga banyu bahaka putih. Crowd badan ha po jonga banyu bahaka putih. Oh
shisha try crowd done bo jong a try oh worship you Lord amen all money I may try, we worship you, Lord. There is no one like you. There is no one like you. There is no one like you. There is no one else like you. Oh, there is no one. There is no one like you. There is no one like you. There is no one like you. There is no one else like you. And I sing Jesus, Jesus, Jesus. Oh, and I sing Jesus, and I sing Jesus. Oh, we worship you, Lord. Jesus, undone syukur mami em undone ku mami undone syukur mami em undone syukur mami undone syukur mami em undone ku mami undone syukur mami em undone syukur mami. Bạn ngàn toan Giêsu, Giêsu, Giêsu. Bạn ngàn vai Giêsu, amen. Giêsu, Giêsu.
Oh, me longer been touch on it try. Jesus, you are my portion. You're my help in times of need. You are the shelter that I found. You're the hope that leads me on. Jesus, you are my portion. You're my help in times of need. You are the shelter that I found. You're the hope that leads me on. Jesus, oh Jesus, there is no one else like you. Jesus, oh Jesus, there is no one else like you. Jesus, me long kabinta jonga jinyaran hakashipa me long kaja kali jonga jinkermen balam Jesus me long kabinta jonga jinyaran hakashipa me long kaja kali jonga jinkermen balam Jesus, oh Jesus, ondan syurgaku mami. Jesus, oh Jesus, ondan syurgaku Jesus, nan syurga ku mami. She shall try, I'm done. I'm done. Try. Oh, me long labor cry. Hallelujah, try. You can tell you me try. You money you me try. Crowd with thank you, Jamie, try. But tang mami here try, but he hop a try, Jesus. When you kitching money, kitching a row a try. But tang mami here try. Try ash make a buram a try. She may long kitching a row a try. She may long borrow a try. Hallelujah. Amen.
นี่ก็ยังไอคุบเลยพี่ไว้ไปบารอหากเต็งกับเที่ยงตั้มตราจิสุนเป็นจงงี้เราก็ไอคุบเลยกับปังให้พี่ยังกิบจุยบัดเต็งบันเป็ดยังนี่กา channel กับจงกา United Christian Faith Apostolic Church งี้ก็บ่เบลอยู่มันก็คุยพี่หากนี่ก็ step รูกับพี่น้องชาชกอร์นักเต็งกับจงอุบเลยบัดอุบเลยบุญกับจงไอนี่ก็คุบอร์หากนี่ก็งี้บางกันลองกับจงไอมันเสียมนะกับมันตาจงพี่ไว้กิบเป็ดหากนี่ก็คลิปมันบัดกันนี่ก็คุบอร์กับอุบเลยบุญกับจงอาก็ลองหากก็กอมจงกับจิงกลีบัดกันนี่ก็ลองบางทิพย์กันนุ่มเป็นจงพี่ดันหับเป็นกับจิงดุจิงกันมันหากจิงเอ็มเลเซพิมอีบักลาวีกับจงพี่ก็ลองกับบัชชัยเต็งมันละก็สีกับพี่เคพี่ยายแต่เต็งพี่เชบเตียงพิมทิพย์กับเอกับบันสวรรค์พิมทิพย์กับเอกับบันสวรรค์หากจิมจงพี่อันนี้พิมดันยากลาวีหากจิงเอ็มบัดฮันนี่กับปวดเลเซกละบันลองเลมบากจันตีกับจิมกับจงพี่กละบันลองเลมบาเลเซกับจิงดุนากับจิงบักลาเลเซกละบันลองกับป๊อปหากจิงเอ็มเต็งกับลองพี่พินดุจิงกันมันเต็งพี่เชบเตียงละกับจงกับจิงเอ็มพิมทิพย์ยากับบันสวรรค์พิมทิพย์ยากลาวีกับจงพี่เรื่องหากนี่กับปวดเงี้ยบักนี่กับขบวนกันลองกับขบวนยากับบันปันทมายยาพี่กับจิมกับจงพี่ใส่เส้นปัดนี่กับขบวนกันลองยากับบันไอมันซีมีพี่ยากับพี่ละบัญญัติหากจิมกับทมายกับเตียนกับจงเบลกับอังหากกับสตีกับจงปอลสิกับน้องกลสายกับน้องกับบันกองกับขอดบาดพิญโยกับอังกุมเน่Hakiba ublay ula iman ban pentip kat nu kalong kata ke jingkan rai spa ke buram kini ke jingmayan hapen ke gentle ke balongken ukres hapi ke jingkermen ke buram kaktin ke jong ublay ke ong ba ada ukres udan ha ke jim ja ba jong pi ngidan ke jingkermen ya ke buram ngidan ke jingkermen om ta ya ke bamenta ngidan ke jingkermen ya ke ban sawan ngala ban ong ba ke jing em hi ke ba klem ublay kalong ke jing em ke bamtan jingkermen ha kini ke perthai ke bangi ementa wat ini wat hak perthai kaban sawan wat ikajing bam jukut ada kajim jang ba jo phingim dan yo uble hak kajing im kalawai ka jang phi kalong ka badum kalawai jang phi kadai ka lawai ka bashirkai kalawai jong ka jingyap kalawai hak ba ka dujak ka ap na kamenta ka jim kademta ka jongi ladangim dan yo ble hak jim henrai ka jim ka jang ba jong phi ladangi dan yo ukres ka tem ka jong ble ka ong hak ni ka sti jong po klo sai ka nong bani ka no khabar phnyo ka ladangi dan yo ukres hak jim ni dan ya ka jing kermen hak buram lese ka la ban long ba ka jan ti jong ka jim phi lese ka long ka jing em ka ba khoru kharam ka jim ka phi em hak pap ka jim ba phi em hak jing kwa jul ka perthai phi tang ban ya ba ka perthai phi em ka jim ka ba man henrai ngala ban ong phi ni ka pot ten ka pot dan ka pot ka jan ti ten phi sngo du jing kermen phim tip ka ten ka pot phi sngo dam wat ela ka jong ka jim ten phi kan mal ka ba phi le ten phi kan mal ka pop ten phi su no man sim ten phi sngo si ten bun sin phim nang shru ban phai phim tip ka phne ten bun sin ka wan ka ji shep tieng man miet ten ka pot ka wan ka jing du jing kan man ten phi sngo ba op ka kut lat ka long ha ka jim ka jong phi ri ke bang kwa ban ong phi ha ka ni ka sngi kalau na pi pai shu jisu ke jim pi ada pi lada pi pediang inu jisu ke jim pi lada pi nang banwan hakijat ke jong jisu kadan ke jingkermen na ke benta ke jim ke jong pi ka ktien ke jong blai ka ong ha ka gospel ke jong yohanes ka nong ko pra pin pudi sapang ka wei ke jinja hanakan du ka dekat ke bening kong ter hadu ka dekat ka ba kat wei kani ka jingja ka ja sapang ka wei ka briu kani ka briu ka ba du jingkermen ka briu ka ba em hakapap ka briu ka ba ya hala ka jong ka jing em tenteng ka sngo ba ka lada ka ya hene ka jing em kan kala ban ai jing hun ha ka jim ka jong ka hare phongsi ba kani ka briu ka yai em hakapap tenteng ka du jingkermen ba ka bible ko ong bala ha ka wei ka sngi la shamene ka briu ba ka dang le kani ka pop klim ka jong ka ba ka bible ko ong lawalam ni ka briu lib daki parsi ba kin nong haki kejat ke jong ujisu bat ngan lek ban puli ke ni ke jitu khana ba ka ten ka jong blai ka ong hak de khat ka ba an ngan puli ka ong tela dang step 8 lawan pat shaka temple bat upat ba baro ulawan ba ulai shong ba ulah hikaya ki te ki nong tho ba ki parisi ke lawan lam hu ya ke brio ke bala kem hak ka ba klim bat ha ba ki labu hapdeng ke le ong kuno hikai lalap ke ni ka brio hak ka jingle hi ba kadang klim te umoses lo kumingi bat ka hukum ban len thamau ya ki ba kum kita mete me ong kum ka babel ko ong balawal lam ini ke brio hakmat jong jisu haki kejat ke jong jisu baki digi parisi ki ong bakat kum ka hukum ka jong masa seladai bandin thamau kani ka brio ka dei ban yap na kanau jong kani ka pop le singala ba hakum kani ka por kani ka brio ka du jingkermen kani ka brio ka shep tieng bakat tip ka bakut ka jong ka up ka satang bandin thamau ka bat ka jingyap le singala ba ka jingkermen jadi ka brio ka du no kam dan jingkermen le ka babel ko ong ka sunat
apin puli haki bentah haki dekat ki basyadian bakabal ko ba ujisu ula yo sngowi kita ke jimudu join ka brio ka babel ko ang haki dekat ka ba hendrio Hendrai ujisu habala dem hatabian ula tho adalah ka syariat ti ka khandau rekat bakile dem keliu haba ula penyeng pat ula ong uta uba klempop hapeng jongpi tu nen tham ningkong ya umau haka baka babel ko ong ba ujisu hadim ula perkat ula sang ban ong di kentien uta uba klempop tu nen tham ya umau uba ningkong baka babel ko ong bakata ka kentien kalapen kendu ini kibrio bakini kibrio kila sedang ban pet no nakata ka jaka bakila no ujisu bakata ka brio ka bapop baka babel haba kadi ka brio ka sedang ban pet pat kam syam la yo ipat ya nu hapeng jongka kala syam sedang ujisu baka babel ka ujisu la kali di ka brio ong syanu kita kinong mudo syanu kita kinong pendram ke jongpa syanu kita kinong lentamau ke jongpa baka babel ka makani ka brio ka sedang ban pet leki khamat baka sedang ban ong dan ko kenrat ujisu la pet sini ka brio bol ong ko ka brio ngaru ngam syam la pendram pa tu khilet wat lap pop show let's sing a lot ban ong ba na pening jompi ki ba pet hani ka khlemat let's say kata ka pop ka ba pi ai le ka jem ko jompi ka pop ka pi jule let's say ka pendram me pi tentang pi slow si la ka jom tentang pi so bobby ka pi le tentang pi du jingkerman pi so ba dan ba it shu ke jam pi so tentang wat ba wat ublay ru let's say shamla ula map shu ke jem ko jompi pi so ba ublay it shu ke jem ko jompi ngala ba no hani ka pon wala pi du jingkerman pi dan kum hakata ka situation pi dan kum hakata ka jing snow ha ka jim ada pinang banwan ha ke jat ka jong jisu ha ka ka pon pinang banwan ban dem ka don pat ka jingkerman ka jem ka jim ka jompi ka dan ka lawai ka ba pernai ka dan ka lawai ka ba shai pat ha ka jem ka jompi kumbalong ni ka brio ha ba ka ni ka brio kawan ban wan ha ke ka jong jisu ka bible ko ang ba ujisu mshola penremeka uang ini ka brio ko ka brio to kia but what let pop show but let's say hakajim ka jong piru pi long kum ka ni ka brio atang pi snow ba pi so du jingkerman pi shep tien pi so bastang ka jingya pi so bangam dan shu ka lawai ka ba shai hakajim ka jong re la da pi stang ban wan ha ka jisu api priang jisu ka jim ka jong pi ara pi wan ban dem ban hi ka jat ka jong jisu ban pan map ki pop ka jong pi ka dan ka jingkerman ya ka buram kum ba ktin ka jong le ka ong ka bang la pulia mene ka sti ka jong po klo sai ka nomani kon ka par pnyo ki penta ki ba shadien la da ukres udan pi ka dan ka jingkerman ka jingem ka ba dan yu jisu kres ka jingem ka dan ka jingkerman wa ne ka perthai ka ba wadi ka perthai kam dan jingkerman adila pi dan yu jisu la da jisu ulang phang pre ha ka jem ka jong pi ka dan ka jingkerman ha ka jem ka jong pi wada ka jem je pi ka long ka lawai ka ba dum adila da pi pediang yu jisu ka jem ka jong pi ka dan ka jingkerman ya kata ka buram ka jingem pinyo ai ka jem ka kemen pinyo ai ka jingem ka ba suk ha ka jem ka jong pi compare ke eka pop ba phile compare ke eka jasham ke eka janti kala malong ka janti ka badum kala malong ka janti ka ba people so si ki ba buan ha ka jem teng phi du jingkerman ela phi wan chu jisu ka jem ka jong phi ngala ong kadan ka jingkerman bat kala wai ka ba shai ha ka jem ka jong phi bat din raw ke eka ma kwat ong phi tungin long kum ka ni ka brio ai ba phin wan ha ki ka jat ka jong jisu ra phi wan ban dem ka jat jisu jisu pen rame ka jem ka jong phi bat ngala ong phin ya ha kan ti ba thmai wan le shwe ka pop ka phi le re ya ha kan ti bat ka gm ka ba thmai bat ne ka daw ha ki ka jat ka jong jisu ka dan ka jingkerman a phinang ban bu jisu ra phi pdiang jisu ha ka ka step a phi pdiang ha ka dan ka jong phi ban khot yu ban pan ma ki pop jo phi khot yu ha ka dan ka jong phi ka dan ka jingkerman ka ya ka jem ka jo phi ya ka ba menta bat ya ka ban sawan ro bat sakawai ka benta ka bang kwa ban samat pi hakani ka khlemat ba de sila ban long le se ki ba pet hani khlemat pilong ki khon kristan pilong ki banget ki balanget hot pem shimale enu ka pop pia anti ka jong blay pilong ki brio ki ba i yo blay pilong ki brio ba shakri yo blay re ten dang ka por haba lemba ki ni ki jingja sau dang jong pi le teng pi osmo ki khobor ki man la ka si haba pi pet ki kot khobor ha pi pet ki jingja sau dang ha pi pet ka perthai ka ba jaman ta pi pet ka liang ka yo ka teng pi shap tieng teng pi du jingkerman teng pim tip ke e ka ban sawan teng pi shap tieng kum nu bangan pendap kum nu ka kam ka jam ka ja teng kum ki bangai ru teng da kawan ka ni ka jing shap tieng ke e ka bangan le teng pi smo kum ba kalawai ka jang kalong ka badum kalawai ka jung ki khon kalong ka badum te da phi pet ki khon ki kam don ka jingkerman de ke ka bang kwa ban ong phi ha ka step ngai phi lada phi dan yo ukres ko mangala puli mene ukres phi kalong ka jingkerman de se kala ban long ba ka daw ka ba
kadau kaba le se phidu jikmen kadau kalong ba piklet no ekikular ke jong blai hoi philong ki bri ki batep ya ka teng ke jong philong ki bri ke jeseng dai tenteng bun sien lamba kini ke jing e ke jesam ha ka jim tenteng iklet no ekikular ke jong blai ka tien ke jong blai ka ublai ulong ta ublai ubakular ba unlong leban kat mila pin puli ki gospel pipli ki shibun ki benta ka ha ka bible ka ba ujisu ulakular uangan long leban kat phi shadu ka bakot ka perthai aphiya lamba ki ngan long leban kat phi aphiya lamba ki them la phiya lamba ki khoro kharam ketinggal jumli ka kitab isya ka ong ba ublei ong ngan la rem ka phi ngan ya lem rem ka phi tenteng bun sin habang la ya lem ba ki jing e ya lem ba ki ni ki jing ja saudang tenteng i klet e kita ki kular ka jong blei i klet e ka ketien ka jong blei re ngala ba phi pen kan mau di ki kular ka jong blei bshim ni kular ka jong blei ke ba ublei unum e no ublei umlong ubriu ketien ka jumli ka kitab jing khen ka ong ba ublei umlong ubriu ya ka ba unlam ler ke ba ukran unum le ya ka e ka ba ukran unum pendep e kata re ublei ja ba phi ublei uba ya ke ai ka ukran upendap ya kata ya ke ai kular upendap tentang kum ki briungi kelat ya kata tentang kum ki briungi kelat ya ki kular ke jong oblai reng ngan ong ye pihak kani ka sngi kani ka step ka ketien ka jong oblai ka wei pe ka ketien ka oblai lo tho ni ki kular na ka benda ka jim ka jong abat ka jong phiken ti den ta daw tungin kin mau tungin pen kan mau ila di ya ka kular ka jong kani ka ketien ka jong oblai ka ketien ka jong oblai ka kular ka jong oblai na ka benta abat ka ba ai men si menga phi ya ka bangin ya shaprang ni ka perthai ka bedum ka perthai ka bomdan ka jingkerman ka perthai ka bomdan kata kalawai ka basai hare langi syemi ka ketien ka jong blai ha ka donut ka jongi langi syemi ki kular ka jong blai bakini ki kular ka jong blai kan ai men siang api ya ka bangin nya sapra ublai jong api du blai uba kular ba ubayai bat eta ka kular ba tau blai uban pendep ya ki kular ki ba ukran nam ta ka jem ja ba sopi ka ketien ka jong blai ka ong ha ka sthi shaki hebru ka nong ka ba shipau ka khot ka ba arphulai ka ketien ka jong blai ka ong kumni ngan pule tunginya pat scam ya kata ka jingpla ka jingkerman jungi bahkan om khisu namaria ubala banshana ken long utaw bakular we utaw bakular udi blaze abas phi utaw ublay ubala banshania ublay ubat scamila ke jongki kular ublay ubangan dan lemar gwa phi uta ubandan lemar ka phi ublay ubangan dan pening ke jing e ngandan pening ki ngandan pening ki khoru kharam uta ublay ubandan lem ke jim ja phi ublay habo kular upendep ila ke jongka kular apin pulina ken ka jong ublay naka shithi shaki Hebrew kalnong ka bah nriu ka khot ka ba khat san bat na ka stish ki Hebrew khat wei kalnong khot ba khat wei ngan pulia shwa ka kalnong ka bah nriu ka khot bah nriu ka ong kumni ting ka jomble ka ong ka stish ki Hebrew kalnong ka bah nriu ka khot ka ba khat san ngan pulia ka khot ka ba khat lai namar uble haba ula kular hau Abraham naba smai danu uba kham khra ula smai da dehi uda ong da shisha da ka bakar khungan kar khui me da ka bakar penroi me te kumta haba ula ya slam ula iye kata ka jingkula aktin ka jonglei ka ong hakash kumju haka sithish ki Hebrew kha wenon kha bakhat wei ka ong kumni da ka jingai wat ka sara hiru kala yo bori ka ban pun khun haba kala palat ayom naba kala nyo ubala ban shania ya uta ubala kular kaktin ka jonglei ka ong ba arpin pulina do ka kitab Genesis ka nong ka bakhat ar ka khat ka ban nikong ter ka ba ublei ula khat yo Abraham bat ka kaktin ka jonglei ka ong ba ublei ula kular ya Abraham ya ka ba un kerkhu ba un penroi usmba u jong u ba kaktin ka jonglei ka ong ba kini u Abraham bat ka Sara kini kim shimla don khun re ka ba ka ong ba kila la temen kim shimla don khun ba kila du borno ya ka ban pun khun re kaktin ka jonglei ublei u kular ya ka ba un kerkhu ya usmba jong Abraham ho ha ka jinglong priu tetang ha ba ki pet dehi haba ki pech ka jilon teman hi jong ki hi tentang ki du jingkerman kim sham ki du jingkerman ikum ka bamla banlong dek tenga jomble haba uble ukular ula ban pelong wa ekata ka bamla banlong ka tenga jomble ka ong kaktinga jomble ka ong ba haba kila palat ka ayom kaktinga jomble uble utaba kular upendep la ka jong kular ya ka bola kerkhui ki bola ai ki ya ukhun uba kertengu isak ka ba ka ong ba hoi tentang bun sing i ba ka slam than kata ka kular ka jomble tentang i sngo ba uble shim dan tentang i du jingkerman re uble utaba kular utlong uta uble ubala man pendep tentang bun sin ha ka jan tiru jong ka jingem tentang philong kum Abraham ba ka Sara tentang i kita ka bamla banlong kum nu kata ka la banlong kum nu uble pendap tentang bangi pet nakaliang ngi kumba idan jingkerman show habang ipet nakaliang ki khod tentang idan jingkerman show ngi pet nakanu ka benta tentang idan jingkerman show ngi longkum u Abraham ba ka Sara re ka tin ga jomble ong haba kin shani ha ka kular ka jomble uta uble kular ulang ta uble pendap nama ka tin ga jomble ha ka ong ha ka stish ki nong koren kal nong ka ba ning ko ong ka khot ba ar phau ka ong kum ningan puli
kasti skinong koren ka baningkong kasti ka skinong koren ka ba ar kal nong ka baningkong ka rekhot ka ba ar phau ka ongkom ne namar ki jingkular ublei kat badan kilong hau ka bah ot bat hau ka ba amen ya ka pendan buram ya ublei dangi ka tinggal jomlik ong ki kular ke jong ublei ki bad kat ki badan kilong hau ot bat amen ya ka pendan buram ya ublei dangi ka tinggal jomlik ka ong ba ublei ha ba kular ke jong ublei baro ha ka tien ke jong ublei ha ka bible kilong ot ba amen ka ba mut ka ba ukuran ulak ban pendap ya kata tidak daw ka song hangi nula hatungi nget yang mereka kular ke jong blai hatungi pediang nak mereka kular ke jong blai haka jem ada nginang ban pediang nginget kata ke kular ke jong blai kalau hawa tentangi soba kamla ban long ke soba kata kamla ban long tentangi du jingkerman haka jim tentang habangi pet nak kalian kayo kat ngi du jingkerman tentangi su syap tiang ko ban pendap ngi syap tiang ya ke jingpang ke sistem ke bawan haka ni kisni ngi syap tiang ki ak hindi tau blai ubak kular ngapi bawangan dan mereka pi ulang tau blai uban dan kat utau blai bawangan dangan sumare pia panang kanam snia udi tau blai uban sumar utau blai uba ong ngan terkhui pi utau blai ongan uba ongan pendap ke jengkam jong pi utai tau blai uban ubala ban pendap jengkam jong pi utau blai ong bangan penem ya pi ba kayang kasam ka jong pi udi tau blai uban penem ya kayang kasam ka jong pi ki khon ki ka jong pi tidin ta daw ka imo kwa pi what not min sim hakani ka sni what not min sim dei bu berbuat ka jengkam ba ka jingshania ka jong pi bu ka jingshania ka batli ka jong pi hau blai mau tau blai uba kular udi tau blai ubala ban pendap wat syap tiang mak tiang dan sibuan ha ka bentah tiang ka jong blai ka baong wat syap tiang le sidam pe ju pi smu syap tiang ha ka jim reh ka ni ka sing ong ngakwa ban ong pi wat syap tiang tau blai uba kular di tau blai ubala ban pendap ha ka jim ka jong pi apin puliru kadan ka wei ka bentah ha ka tiang ka jong blai na ka kitab jinghen abin puli ni ke ya kani ka juk khana hoi ka long ka juk khana ka bajong denga kwa ban sim khindiat ka tinggal zom le ka ong ha kani ka kitab jing khain kal nong ka ba khat lai ka dan ha ka po ha ka ba ublei khat yo Moses ha ba ublei khat yo Moses ya kan pelai khon Israel banyalam nakari Egypt banyalam ki syakari kanan ublei lo kulan nadu ka ba sedang ublei lo kran ha Moses ya ka ba unyalam ki khon Israel ya ki khon Israel syakari kanan kari ka ba tuit da ka dot berkangap ka tinggal zom ublei ha ka jinga anti sau nam hakari klau kabal ko ambadan shibun ki bala khnyum yo Moses dan shibun ki bala no mesin dan shibun ki bala du jikman bakin poi shakta kari ka batut da ka dot bakangap apin puli hakani ka kitab jingkhen kal nong ka bakhat lai kabal ko ang bala dei ka pore ka bakin rung no shakari kanan lahajan ka ban rung shakari kanan ka tinggal jomble ka ba ublei sa shisin pat upen kan mau Moses ong ko Moses to khilet ublei lo hukum ho Moses uang tumen pha ki bakin sentiat ini kari ka batut da ka dot bakangap bat ka Bible ko ang ba ublei ula jet khat arngot ki brio nak jat Israel ya ka ban let ban sentiat ya kani ka ri ka batut da ka dot bakangap ikani ka ri kanan ba ka balu ko ang ba ublei ula Moses ula jet bat ula pha ban let sentiat ya kani ka ri ka balu ko ang habakini ki brio ka let ban sentiat kila syam shisha kat bakum ka kular ka jombe kila syam shisha kat hukum ka tin ka jombe kila syam shisha ini ka ri kalong ka ri shisha ka ba seiso kalong ka ri shisha ka batut shisha da ka dot bakangap ba tin ka jombe ka ang hendrai ka balu ko ang habakini ki brio kilawan ngan pulina do ka khat ka ba arpusan ti ondala saupos ni kilewan pai pat na kaban khmi sentiat etakari kilele wan ru bar kile poi ha Moses bo aran bar tau pai lang bro ki khod Israel hakadesh ka ba hakari khlaw paran kilawan lam ktien ru haki bar tau pai lang bro ba kila pen i haki yaki so jong katakari tegle thua ukle angru ngile poi hata kari ha ka bamela phangi shisha kalong ka ba shlei de kadut bakangap kini ki so jong karu here kita ki break ba shang ta kari kilong ki ba khlan ki shong ru yak ki bala ker kenro ba ki ba kraw hang tarung la i ki khun anak kita ki amal ke shong shathi ti haki rilum ba ki shong sa ki head ki jebos ba ki amar ki kanan ru bla shong hajan kata ka duria ba haru ka jordan ka ukalep tu la pen sngap jare kita ki brio hakmat Moses ula angru tu ya ngil ki shisndan gin job ru eka naman ngilala biang ban job no eka ka ba ko ang ba haba kila isi syai ta kular ke jomai kata ka ri kanan kalong syakumba ublei lo kular re ka ba ko haba kini ki brio kila yo i ya kita ki brio ki khonjong anak bar haba ki brio kila i kita ki jebos baki kita ki kinong amar bakabayo ko kila syap ting hadu kata ta haba kila i ta ki brio kilong ki ba he brio ki baraba kila syap ting hadu kata bakabayo ko amba kila i di bakilong tangkit kum ki poit ki baret bakim numla ban job ban yo kata kari re ka ba ko har ka khat ka balai pho ukala ula pen sngap jare ta ki brio
ukalap kabal ko amba ula yang uang yang ngi kiu shi sendan ngin job ru ka namar ngi la biang ban job ya ka kabal ko amba ukalap ukan ma ka kular ukalap ukan ma ka kular ka jong blai ka ba ublai uang ngan yalam ye phi syakari kanan ngan pen poi phi baro syakari kanan ukalap ukan ma ka kular ka jong blai ho oi kamut ba umdan ka jing e ada pek hakni kari kanan ki dan syata ki khon jo anak ki barat ba ki ba khlan bor hadu kata ba kata kari kalong syaka ba khlan bor ba haka jing perkhat ka jong kini ki wei pat ki shipongwat kala bang kalong ka bamla nginam la nama kini ki brio ki long ki barat ba kini ki brio ki long ki ba khlan bor nginam la ban job nginam la ban kurup ani ban yo ai kata kari kanan nak daw jong kini ki brio ki ba khlan bor nak daw lesi kala ban long ru tenteng haka jan ti jing hidu jing kemen na bang ipet saudang e jongi re ka bible ko ang ka chiski hebrew kalau nong kabakhat ar kau tungin pet su jisu unong pelong bo nong penjanai ke ji langi pet ke ji tetengi so bangim la ban le langi pet ke ji ni du jingkan man syah ke jim tungin nang ban pet su jisu batungin nang ban pet itaki kular ke jong bre kumbalong ukalap ukan ma ke kular ke jong bre ukalap wang ba yang ni kiu shi sendan namar ngin job ru hoi ukalap semana pet ke jing trot ke jong ki semana pet ke jing trot ke jong yala di hi ukalap staman pet ki kular ke jong bre wang yang ni kiu bat ngin job namang biang banjok iki te kum ju ha ka jian ti jong ka jim tentang kum ki brio ni no men sia namang mangi pet saudong jongi ni no men sia mangi pet ke jingja saudong ni no men sing mi du jeng keman ha bangi pet ya ke ha ka ye ki khon ki ka yeng ka sam ni pet ka yo ka kot ni so no men sia ya rangi pet ki kular ke jong blai kum ki bangai ni no men sia ni dan pat ka jing keman tidak ka e bang kwa ban oi pi ha ka ni ka sni ha ni ka step kolong berbor bu ka jing shania ka jo pi ho blai bu yu jisu ku upang pre ha ka jim ko jong pi bat kum ta gen ka jim jong apa jong pi wat lan ngi emen ka perthai ka bru jikamen ka jim jong pi kan long ka bran jikamen mak ting ka jong blai ka ba ka bangala puli mene ka ong ada ukres udana pi ka ngidan ka jingkermen ka buram ada ka ting ka jong blai ka dan ha ka don ka jong pi ngidan ka jingmen compare ki ka janti ha ka jim compare ki ka jesam ka jim ada ngidan yu jisu ngidan berbor ka jingkermen angi nang ladang ya ha kan ti ka jong blai angi berbor ngi nang man pai khamat jong blai man la ka si ha ka jim jumi ngidan ka jingkermen ho tentang bun singi no men sim ya ngi nang ban wan ha khamat ka jong blai hake jing doi jing men step men miet angi nang ban dem ki jat ka khamat jong blai compare ki jang ti ka jim jang pi wat ni ka perthai ka bedum ngai ka jim jang pi ka long ka bran jing kan men berbor ti kumta ke ka ma kwa man kun tui pi hani ka step shop mangan put ka long tungin nang ban phai so blai ha ka jim tungin nang ban bu ka jing kan man jing ho blai le se ko mol oi pi na du ka basdang mane le se dan pen jong pi ki badu jing kan men ka daw jong ka pop phai so blai e no kan ti ki barem ka jong pi pediang ni jisu ka jim ka jong pi pinyo ka jing kan men ha ka jim ka jong pi bu yu jisu ha ka dok no ka jong pi bu jisu ko phang prang ka jim ka jong pi kana ka dan ka jing kerman ha ka bamenta bat ha ka ban sawan ka jing kerman kan dan ha ka jim ka jong pi ho ya si pladu jing kerman shisen ka si era pinang man pha shu blai ha ka step a pinang pha shu blai ha ka si kan dan ka jing kerman ha ka jim pi ba sagoi ka benta pan le se kum ki bangai ni du jing kerman ka daw ki jing ja so do jingi ka daw ka la ban long na dang i klet ektin ka jing i klet ban kan mau di ka kular ka jong blai ba hani ka si yang pat sa sien shimri kular ka jong blai pan kan mau de puli ektin ka jong blai but pit kata ka ji sep tiang bro ka pidan kan du no ka jim go chapi mak tiang ka jom blai ka ong ba ka ji e ka bajanai ka weng lo ka ji sep tiang bro ka kata ka ji e bajanai ka ji e ka dei uji sukres ka ha ka jim go chapi ka tiang ka jim ka ong ba ukres api idan ka jing kerman ka buram bai ne ka por blai la kar khui phi lambang ni ka khubor ka long ka ji ai men sim ta ka jim go jong phi wei pi wei ba ngai ublai la kar khush ka de api in pindam na ka ji dwai ni ka por ba ngai ublai kar khui phi ko pa ji ba nengi ango me ko try sen pat ha ka step ko try ya ka bangi la ban wan sha me ko pa ya ka ban wan ban dem ki jat ka jo me ko pa ba kum chu ka ban shash content ka em ka jo me ango ko try ya ka ten ka jo me ko pa ka ten ka jo me ko try ka long ka ten ka kular ka jo me ko pa ka ba ai ka jing kan meningi ko try ni ka perthai ka bodom ko pa ba kum bak ten ji me ko ong ko pa ngi dan ya kres ko pa ngi dan ka jing kan men ka buram ko pa compare ho ko pa ke ka janti ka e compare ke ka jing ja saudong ji ke ka ja sham ha ka jing ko pa ki e ki ba ja ke khubor ka bangi aslo ko pa ya bangi dan ka kular ka chimi ka long ka tin ka chimi idan ka jing kamen hakani ka perthai ka badom ko pa mak tin ka chimi ko try ka long ka sharak ki chat ka chimi ka tin ka chimi ka long ka jing shai ha ka jim go ji ko pa ka tin ka chimi ko try ka long ka bore ka bangin yang ha ka perthai ko pa ka ba e ko pa tin ka chimi ka long ko try kata ka ban ai bore you try ka bangin yang ha ka perthai ka ba e ko pa ha bangi du jing kamen ha bangi no men sim ko pa ha bangi pet ki kular ka chimi bu singi yo men sim ko try jisu ba ka ai bore pa you try ka bangin nya spram bangin pendep ko try ka jim re thong
ko ji hani ka perthai ko try but trying ngai ko try I be tin ko pa kan kur khui wei pi ba pet ko pa lemba kane ka YouTube channel ko pa ngai ko try kala kur khui ke jim ji ba ngai ko try kan kur khu ko try ki ko try kan ai bor gi ya ka bang nya se prang ko pa le sin plan chu ki ko try ji su ki ba du chi ka ma ka jim na ka daw ka jan ti ka jong ki ngai ko pa ni ka si ko pa bakin pediang ngai mi ko try ha ka jim ko ji ko try bakin pediang ngai mi ko try kin bu ya mi ko pa kum phang pre ha ka jim ko ji ko pa ke shami ka jinkerman ko try ha ka jim ko ji ko try but trying adam ta chu ki wei pe ko pa hani ka por ko pa ai ko try ka ba kin bu gaji senia ka batali tang hami ba ki kular ke jomi ko pa ma ki kular ke jomi ko bakten mi ka ong ko dai kilang ho oi ba man ba belong tau blei ba kular bu balan pendep ko pe kular ka me kran ko try jisu i ashmi ka bram ka jingo akating jung jisu pa ni baro amen blei kur khui phi ani khle mat ko ble shibon Tringet skema pila yo pedang ke jingkur khu lingba ka jingmeni ke jingro pa lingba ka khtien ke jongle te tat hadu pengini yo shem byang pat ipi haka we ka pot u ble kur khu ipi paro